ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Kamigalia SSA School Association hagasngi palay jong ka arpuway terik benar risau arajar arpuway. Kalapan pau bakamla asatyaban pediang ye kajingkam jong menteri katanat puli puthi uba lakmen rumbui baka sorkar jilla kam don pisa satyaban seu ye katulap jong kinong hikai school na kadaw baka sorkar pedeng kampat pelai satya ye kabha pisa syaka sorkar jilla. Hau kurwa bala pha shakilat pathai khubor u presiden ke MSSA SA uba Aristotle Rambai ulaong bakat kum ka RTE 2009 chapter 3 but ka section 7 clause bracket 1 but ka section clause bracket 7 ka krenshai bakam dai tang ka kamram jong ka sorkar pedeng ban bei pisa hanrai ka dairu ka kamram jong ka sorkar jilla ban beijing era pisa na ka benta ban ahajing kershan haga ba pentrai kam ye ka ain right to education hapo kani ka jilla Meghalaya. Uniu nong elam jong kinong hikai school SSA ulo ongru baka seng kan sa syongbyang ye ka jingelang haka arpu artri ko benar risau arjara arpuai naga benta ban ya perkhat haka baya dei bat ka jing penbena biang ye ki jing yakhi haka sen ka balai kat baka sorkar kampat seu ye ka tulop jong kinong hikai school SSA kabala sa teng nado benai jilleu hado benai nailor arhajar arpuai. Kumbang ile yo i bahaki ni ki khendiat singi lang bakilat patai kubor haka bana kaliang jong education minister badon brom jong kajala Meghalaya isar lakmen rumbui ila ay ka statement jong i baka jing bomla ban pelai lani ban siu ya katulop badangsa saki khatar haja sanspa sawhoi ngut kino hikaya SSA hapo kajala Meghalaya kadawi kadai namar baka sorkar Meghalaya kampat yo ya ka fon ka badai ka first installment napo ka Ministry of Education jong ka sorkar India. Jadi hakapai day bat kani ka benta na kalian jongi ka Meghalaya SSA School Association Central Body ngis nga ban penpau hang ni ba ngi kum kino hikaya SSA nginom la ban pediang ya kani ka statement halor ka nongrim ba ladangi pe kat kum ki provision bat ki section ki badon hapo ka RT Act 2009 kata haka chapter 3 jong ka RT Act 2009 haka section 7 clause 1 kani ka benta ka kren kumni ba the central government and the state government shall have concurrent responsibility for providing funds for carrying out the provision of this act. Nangta ka section 7 clause 5 jong ka RT Act 2009 ka kren shushu the state government shall taking into consideration the sum provided by the central government to a state government under subsection 3 and its other resources be responsible to provide funds for implementation of the provision of the act. Pi ladang ipet kat kum kini ki section kata ka section 7 clause 1 but section 7 clause 5 ngi ihang ni ba kamdei tang ka benta jong ka central government kaban bay pisala ni kaban ay kata ka financial support nakapanta ban pentri kam ya kani ka artia mo handai ka dairu ka benta jong ka state government kaban bay pisa bat kaban yarab ya ka financial support akabai dei bat pentri kam ya kani ka artia hapo ka jilla Meghalaya kumbangi la tip ba ya ka SSA la align bat ka RTA ka house nam arajar kharwei bat na do gitu kisnem ki provision jong ka SSA bat ki provision jong ka RTA ki la dai lang kaju te ka jing ong jong education minister ba ka jing bomla ban siu ya ka tulop shekino hika SSA kadai na ka jing bom yo ya ka fon na po Ministry of Education jong ka sorkar India ngis ngau ba kani kalalong sting sebab palat pi kum ka sorkar lada kadai bandon ka jingki kli hai bai dai bat kani ka benta women ka ong ba ka bu ya ka education kum ka top priority te haba ka bu ya ka education kum ka top priority ni kum kino hikai ngesuthu ba ka banong kong ka ba kidai ban bu hakmat do kadai ba kinong hikai mo kibade ki bodlum ban penyo ya ka jingnang jingstan shiki khon kikti kibadon hapo ka jala Meghalaya ba kino hikai kim dai ban sofar lani kim dai ban kendo jinge kabangamut banong hang ne ba ka sorkar ka dai ban mang lani ka dai ban prakhar lopa ba lada jia ba ka central government kampa ya ka financial assistant lani kampa ya ka fund hakapor babiang ka state government ka dai ban penkre lopa ban siu nalade
naka state budget khnang ba kinong hikai kinome kendo jinge hendai kumba kalong menta kinong hikai SSA ke badon hapo ka jela Meghalaya la sau benai ki klem yo tulop ban menta kala la jandap atat san benai tikani ka jingbom yo tulop jong kinong hikai SSA kalakta shikate ya ka puli puthi hapo ka jela Meghalaya khamtam hakakardan elementary pi haba unong hikai yo ya ka jingsiu ka babiang kata le ka baladap hado sabnai kanthi haba ngilech seki kamera kelas ngimla ban I full concentration lani ngimla ban pele jingmut nagamta ban I lani ban batai yakini ki lanong kot ki bangi dei ban batai seki khena school jingi pi kawan baik kata ka jingmut jing perkhat hangi ba ondala poi haying da ngan pendap bam da ngan thit bam da ngan pendap penbiang ya ka ying kasem namari haban sotho ba hakini ki sawnai ki bala deb habangi le school ngidon kam ya ka bai kali ban le school mdei ka ba ki kini ki kali kamai ki ai free ani kisu sha yangi ban su shong wai ya ka kali jongki klem da siu ya ka bailai baiwan tang kata ngi habru ban perkhat ba habaki khon ki kti jongi ki pang ki sitom na ngin yo pisa ban sim ban le sim dawai ti kini ki dei ki katu kan ni ki nuksa ki banga kwa ban penpau hang ni ba kalong ka ka ba dio men sim ba kalong ka ba susi thang ba wat hapdeng ka jingthali jong ka khpo ngi kum kino hikai ngi hab ban pendep yala ka jong ka kamram wat lada ngimla ban I full concentration namar ngi hab ban perkhat na banta ban pendap penbiang ya ka jing kesem jingi kumta hakabai dei bat kani ka benta nakaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association ngi kwa ban banjur bat ban kerpar ru ya ka sarkar Meghalaya ba kam dei ban syukut tang hakaba ong ba ka jingbom la ban siu ya ketulop shikino hikai SSA kadai namar ka jingbom yo ya ka phone na po jong ka sarkar India hendrai ngi kentu ban ngi kerpat ya ka sarkar Meghalaya ba kadai ban find out ways and means ba kadai ban thau ki lat ki lenti kumno ban penbiang ya ka phone na po jong ka budget jong ka state bat ban nang siu lo paswa naka state budget khnang ba ngi kum kinong hikai SSA nginomi kendo jinge namar kani kamdei ka sin ka banongkong ka bangi ye kendo ya kum kini ki jinge ngatrai baro ngi kan mau ba usnem bala debru ngi yo ya ketulop hadin bala deb ka Christmas te this year ru the same kala repeat te ngi yong ba hakisha ka sarkar Meghalaya kadai ban learn kadai ban snotho lupa ba mdei ka sin ka banongkong ba ka sarkar India ka slem ban pha ya ka phone te haba kalayo ikum ne kala dei ban penkresh lopa naladi ban penbiang ya ka phone khnang ba kinong hikai ki badai ki budlum ku ba mane kinom kendo jing ha ka baya dei bat ka tulop ka ba ka dei ka hok chungi kum kinong hikai ki ban yo ya kini ka tulop ka badai ka benta ka ba ka state government ka dei ban ayangi te halor kini kinong rim ki bangala penpau mene ni hi nakaliang jong kinong hikai SSA ngi singaw ban penpau hang ne ba dalile nginom la ban priang ya kanika statement kebala ai da education minister but lashai hakaba ka nakaliang jong ka Meghalaya SSA School Association ngin syong ya ka general district unit kin 1 bani simbenta hakanika meeting hakanika meeting ngin sayakren ban ngin sa simyu ya karai baka ka senjam kaba nakaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association ngin sim haba nakaliang jong ka state government ka sngap mentikum ni kumban chuk penkan mau hakaba nakaliang jongi kino hikai SSA haka khatsau tarik jo upnai September jo mataw snem ngila deb ban perlong ya ka peaceful protest sit in demonstration hapo madan malki hakaba nakaliang jongi ngila dawa na ka sarkar ba ka dei ban pen urlong ya kilai teli ki jingdawa jungi ki ba kentup ban pen kendria ya baro ki existing post kata khatar hajar sanspa sa phowengut napo state implementation society shapo state education department on regular basis katkum ka provision jong ka RTA
but SSA norms. Kaba arpat kaba nakaliang jongi ka association ngidawa ba ka sorkar Meghalaya ka de ban pentrekam lani aino yangi ya ka pay structure bat kumjuru ban pentiu ya ka tulop jong ki khatar hajar sanspa sapwengut kinohikai SSA kibahikai hapo jela Meghalaya bat kabalai kabangi dawa kalongba ka sorkar Meghalaya ka ban pelai no marmat ya ka tulop basa teng jongi ka ba along sau banai menta kata ka de jo banai June July August bat September jong menta usnem te hadin mangila de ban pelong ya ka ni ka peaceful protest ha khat sau trik jong zu banai September ngimsem yo kano ka respond nakaliang jongka state government bat kani kala penbor yangi bangin penpena saka second phase protest bat kata ngila le khatwei bat khat atrik jong ubnai Oktober jong menta usnem ka 2 days mass casual leave hakaba baro kinohikai SSA hapo ka jela Meghalaya akila shim benta hakani ka mass 2 days mass casual leave dakaba shim shuti na school arsngi kani kabangi le kalongba ngin pen I kum kadak ka jing susi jongi ya ka jing sngap menti jong ka sorkar Meghalaya tenga kwaro bania thu ye pi hang ne ba pi haka pratrik jong ubnai Oktober jong menta usnem ngila yo ya ka city na ustit project director Isar Ambros Marang hakabai dai bat ka permission ka bangila pan na ka sorkar jela na ka benta kane ka na benta ka 2 days mass casual leave kabangil ade ban pelong haka khatwei bat khat artrik jog bnai Oktober arajar aprowei hakane ke chithi kabangil ayo haka pratrik jog bnai Oktober hangne nakaliang jong state project director ula ongba ka sorkar Meghalaya kamla ban karan ya ka permission nakabanta ba kinohikai SSA kin shim shuti arsngi ban yakhi nabanta ka hok kejongki bat kadau kaba ki penpa hangne kalongba lada pi shim shuti arsngi pi pen Kenya ka provision jong ka RT Act 2009 hakapaya dei bat ka benta ka ba pi pendu ya ka hok jong ukena hoi ngis ngutu kat kum ka RT Act ka don ka benta hang tu ba ngim dei ban pendu ya ka hok jong ukena tinghai ka Henry ka sorkar Meghalaya ka deiru ban ngeutu ya ka ni ka benta ka deiru ban shay ya ka ni ka benta ba hapo ka RT Act kam kren tang ya ka hok jong ki khna ka kren ru ya ka hok jongi kinohikai tek ai ka ba ngi dawa na ka sorkar jela menta kalong ba ka hok jongi kinohikai bat ngi dawa kat kum ka provision jong ka RT Act 2009 tihang ni kwa ban penpau ba ngi iba la iba kumba ka sorkar Meghalaya kala persang ban suppress ya ka voice jong ki nohikai SSA da ka jing bom ailat ba kin pelong ya ki program jing ya ki ban penpau ya ka jing ban penpau ya ka jing persya ka jongi halor ka jing sengap menti jong ka sorkar jela herengi nakaliang jong kinohikai SSA walada nakaliang jong ka government kam ayangi ya ka permission ban ya chakmat ya ka mas ka shuli fa kharbai ba ka atrik jong prai Oktober ngangas ngau ban penpau ya ka jing sngongo ka ba khrau sha paro kinohikai SSA kibala ya shim benta renti ban shim shuti arsngi kata khatwei bat khat artrik jong ubnai Oktober jong menta usnem nak benta ban dawa ya ka jong ka hok kat kum ka jing product hapo jong ka provision bat ki section ki badon hapo ka RT Act 2009